hato ngi kwa ya ka jing sanshar ka bakhoj ha ka ri ka chongi hato ka ne ka election kan wan ra ka jing kala ha ka ri ka chongi ka jubab ka long ka shong hangi upai ba ha ka jala ka chongi manta ni shai thep ki vote ki chongi ha ki candidate ki bangi la ithu ithau lene ha ki to bangi don jing yade lene ha ki to ki candidate ki bala banwan ha ka jing job khna mangin sayo jing mantoi ya la de onda ki la job manta le bon nangi ni thep ki vote ki chongi namar bangi la yo ya ki song bisa na ki candidate kan mau ko khon ka bri new trap pe i chongi ladangi long ki badok ni ruspa kaching perkhat tang na ka banta ya lade ka long ka ching pe par ka ching pang bampong ka bomla ban yenu jor bat pan pha kaching perkhat tang ya lade ka long thik kum ha ka por baki khot ya ka ri china house nem chejar praspa khandai pusan da wei unong tho obakarteng uyan fu ula khot ya ka ri china kum ka sik man of asia lane ubreu ubapang hapo ka deuba asia sik man of asia kamut bandap da kajing tlot bajing klumar ha ka sanshar ka khadar ba kajing duna kajing yo kajing kon ka state chongi ka de ka sik man of india ha ka ling sanshar khadar lane ha kajing yo kajing kot lane ha ka pule ka puthi kumbangi la yo i ba ka state ka chongi kalawan ba ar ha ka kardan ka bashat raido ha ka pule ka puthi lada ka lat pule puthi ka tlot kalat yo kam yo jamru ka tlot bat bani kompit bat ki we bana baru imla bali ngim yo e ka sanchar ka bakhoi namar bangi ki briu pai ba ngi penkit ram ya ki mla ki chongi da ka bashim pisa ha ka por election maki pat onda ki la job ki hapan thaulat kumdo ban lai ram bat ban pelang bisaru na ka banta ka next election ngangai scam baro ki mla ki don be ki jing thrang ban ai ka jing sanchar ka bahok lada ki job da ka bakhoj henry makipan khanang ban job ki hapan ai bisa namar bakwa bisa palat ki pagba ka khatin go ong namar uthit jong kenja basniu paro long kata ka ba it's by ya ka badon ki ba ka ba ki be e laya lambakla ya ki na ka chengej ban ladung ya ki hi da ki babun ka jing sausi ka khatin ka klem ong ba ka pisa ka long uthit jong ka ba Jings New Baro Henry ka jing it ya ka spa lene ka jing kwan mentoy lene ka jing it sbai ka long uthit ka Jings New Baro bon bha ki briu ki baru spa mar ki ba it oblay om ki ba it ya ka spa kila long ka jing kerku ya ka imlang ka salang ka chongi ladangi kemen tang ya ka san hajar lene shipe hajar ha ka por election ondangi lapang ne shitam jor bat ngile shim dawai na CHC lene PHC lene civil hospital omdan dawai omdan x-ray omdan CT scan kumtha ter ni hab ban lek pha test shagi hospital private kani ka khata bha ya ka jing imbreu bat ngim chu sel thu bale ka jia kumne henry ka dawba ka debate tang namar bangim don ni ka jing sanchar ka bakhoj lane ka transparency ka bangi khot ha ka khatin nongwe hanong kendong kamtam hagi school sarkar ngimdon classroom haman lagi kelas ilong school hapo hall artat buduna kinong hikai bad yahla ki khana kumno ken ngila banyo ka ji hikai ki babha kinong rap ki bade ubulum jong ka chat penriu kimyo ikiskim kuma ki de banyo teng ka dor jong ki mar rap ka her namar bashim ka bu kinong khayi unong rap udu ijing du nong ka bashar khai namar omdon ka policy kumno ban thaulat banyiram yake kajing bam sap lene kajing pang hakor kam thum jam haki office troy kam ga DSC lene MPC kalong ka bala ban pen koi lene penduna da ka bangi yo ya kajik sanchar ka bakhoj hari menta don mo ki party lene ki candidate ki banut ban kular ban don kajik sanchar ka bakhoj lene ka transparency ha ka agenda jong ki party paper ha ka por election judan mo kamuto ka bagi kwa pan ai kajik sanchar ka bakhoj tongin yai duai e khnang ba ka jing sanchar ka bakhoj kandon ha ka agenda jong ki party paper ka khatin ka ong lada ki briu jonga ya ka ba lakhot da ka kerteng jonga kin penrit yalade barkin duai barkin wat ya ka khmat jonga barkin phaino na ki lanti baman jongki kumta te ngan sngeu namdeng bar ngan mapi ki pop jongki bar ngan penkhia ya ka ri
kachongki mentangin keli yang ihi hatu ngim kwa mo bakari kachongi kanyo ya kaching penkhya ladangi kwa ngim de ban thep ya ki vote kachongi tang namar bangi kwa job Henry Duwai Shwa ba phin le thep ya ki vote kachong phi bat ublei unya lam yanga bat ya phi ha kaching jit kachongi ya ki nok sanshar kachongi namar bunsin ki nong thep vote ki thep ya ki vote kachongki na ka ba ap shwa ya kal ban job ne kal ban rem kan ne ka pan i bangi hi ngim don ya ki nong rim ka bas kem ni thep tang namar ban job khanang man yo jiman toy ya la de shwa ban pan kut ngakwa ban pan kan mau namar ngi shai klet wan langi tip shai ru ba ka jing imbriu hang ne hasla parthe ka de be tang shipor kan poi ka por bangin salait no na ka ne ka parthe bangin i no ya paro ki jing don ki jing em ki chongi kimla ban ra wat tang shitung karo ka kin ka ong leng khut ya lami ka kho ka kmi chonga leng khut ya lek phai biang ka ktin ka ong ba ila ban ra tang ya ka jing long ka chongi ha ka por bangin le no na ka ne ka parthe ka jing long ka de ka spa ka bangi kan shell ha do not chongi hamwan la ka si ka jing long ka chongi ka palong ni ban long ubri ubabha nani ubri ubasniu kini kin yai sa shadu ki pom jukut naba ubriu on mentoy ayu lada unio ya ka parthe ba ro bat undu no yala ka mansem lada ngi yit pha yala de bon nangi ki bade ki riu pajba nani ki nong yilam shnong nani ki nong yilam balang ni ki nong yilam niam ba pher gi kwa be tang ban job ya ka parthe da ba kwa burom wan bu aj bor klem da prakhat bat ya ka jing im ha ka ba ya de bat ublei ubathau yangi hoj ka jing bam sat bam pong ha ka sanshar khadar ha ku kam thum jam kala jor bha udawai inject nani u vaccine jong ka ni ka jing pang ka de be tang ka transparency nani ka rukom trikam ka ba khoj bat shna lada ka election jongi kadang long da ka ba ya bam khwai lani da ka ba ya kan hoi nene da ka ba ya ai pisa nene da ka ba ya rally ba ya dikiat da lele ginom yo ya ka jisun shar ka ba khoj ikum ki riu pa ba ide ban kli ya ki polisi jong ki party lani ki candidate om ban chus ngap ya ka jing lab election lane ka jing pan rukhe jongki ikum ki shanrang mar kan thebriu ngi de ban sngew yam rem ban bam e lane shim e ya ka pisa na ki we hato ka man sim dap kan the ban dap shanrang ka jongi kaladu mo ha ka jing imbriu ka dap de ka jing kala hato yim la mo ban kala na ka banta kala we ki para ki jongi na banta kala we ki khun ki kiti ki jongi tongin long ki baslur bat bakamai hok na ka banta kala we ka ri khuble shibun e ya phi ki no sngap sewa subscribe bat share ka ne ka video na ka banta ka jing kala jong ka ri bar ka chai ban riu khuble shibun ublen kur khu ye phi